Hakasan tarik Risaw, nongialam dkhot jong Hynniewtrep National People Federation, iakynduh Paiem Ainam Manik Syiem, Hima Mylliem, ban Kyrpad ophis dorbar Hima, ban long kiba pyrkhing, Peit bniah halor dorbar shnong hapoh, jingpeit jingpyniaid, jong Hima, khnang khun hajar ktah, jong khamtam trei ktah. Kublai pi padba bro ni nakaliang kaseng Hnpf Hynniewtrep National People Federation Central Body Shillong ni la Peit bha ya rekom man rekom long rekom im yang padba khamtam bebelas ni kinong belas ni bebelah ni hai bubun kiliang de hasna yeng ne hakanya kali ne hakabakin yeshong hakidukan kin trei pokidukan ki iru rangi lai ingi la syamba karang don kajing bamyo hok jingpeit ba bro balai bobon bala karthep lot banabar hari yakani ngasosi ban ong bangai ngi la da biat ngi la da pet banaliang ka dorbar shnong ro pyrkhing tengi Kyrpad arti arjat nakaseng jingi ki dorbar shnong baro kiberan hapoh ane ka bri Hynniewtrep news kum jingi hari lom kasi jantia boy baro khoi ba sobha ba finishim khia kini bat pen mi we haba mentasi kalong ka bastunat ka bangilai kendui Paiem ni la aga jingtho I amar kenmau nginia biang sikit ndai kulong ndai thai menchua rendu Syiem Paiem Syiem ki menteri ta kiran ban Peit ban bishar penya ya ka Hima sima ya ki yukhon hajar hapoh ka Hima hakane ka ri ba e jingi bakin yo ka hok bakin yo ka jing shisha bakin yo ita ki hok baro om bakin shu shale ben ne sha nyon bor hano tanga Kyrpad bakai yeng Syiem ro bakade ban pni ya ka bor ka bat kade ban le om de bakan sudan tang ta yeng Syiem de ka kampet ya ka yo ka kot kan bishar bak hato kita kinong pniah shnong ne kita ki badan hapoh je ki trei ne me ka kam ktah ka we ke ban nikong khaba kini bor khoi ki bangila abo ye phi badan hapoh jingi phi trei ka kam om ka ba pin up ba lesi damangi ki seng balang ni hab bentuk kelar ni kui kan kalong ka ba basobe nomor boleh kapin I ba mafise phimia tristam ta da ba ki seng balang ki hab ban mi shakhmat takane kalong ka jisi shahi la rakim dan ki seng balang katangi bar khoi la long maraw halakari kene di jisha kam la rakim dan ki seng balang ni la long maraw kane gari haki babon ki benta naliang sarkar naliang ka district council naliang kono kaliang ro andai hamadan ki seng balang kadang don ki jingti akam de kadang don jingting ki ning sim kubu hare menta ka bala don kam kade ka bangai I ba umender ki banabar pro khoi kilawan trei ni kilawan buhai ne andai hatu kita kikot kisla kila biang hak biang ma nomor boleh bun tangka sarkar kamla ban Peit tangka tanat labor ka tanat enforcement kimla ban Peit rika kadong kam ka dorbar shnong ro ka ban trikam takum tangi Kyrpad ban istanat nilai kendui Paiem ban mai la kubur ba inchim khia kini ba I bangi judan ni yo complain re unum dan ba complain ngi pen so thui ba kini ba di ban le iri ba chim khia sen bangi bat ka kam ya ka kam hapoh shnong pa thau na kono ka kam sin bing no ket kam ni din pe ba kanya bet kanya ba kinyo ka hok kai ka banga ngabat ngatip ngadi ban penyo ka hok yu tai yu we ar khamtam yu pat ba kumju akane ka jingi kendu jingi Paiem kade nikong ning shap ka bangi kentui ki dorbar shnong baro baki ni kinong bela ki bawan nabar metangan ainuk sa menta subu hapoh ka shnong mairang botre te umat wat kinong trei ki bana mairang hi te nai pat khot ki bana so yong ne na nong stone na da myo ki bri ki bana babla na po mairang hapoh ka shnong la jong hi hapoh no ka dong ka a b k d e x hang ni te sa khot no ubana jan na da phimyo ubana jan te khot no ba kham na jinga na ka ne bri Hynniewtrep hare wat chwa pentip na ka shnong bana na ka shnong ba kata ka yeng karan ka kam ka bala ka ban trei ba chna ka yeng ne ban chong dukan phialat bar ko nga Kyrpad iki khna khasi jungi khamtam khna khasi jungi kiba ngi la julai punya kan kam jam hare kilong kiba chaitu ba kiba alia sobha buram ka kam de ka blei ba ka kam ka de lawe bor khoi ngi wat kam blei ban pasa jak po amangin chuli akai anangi la yo ka kam ka jam ni nia
shim nyale asuk na bari wan poi trei khanda biji poi khabe biji tak tak poi hi dukan ai borkhai tak tak la suk po tak tak la yap ita la khlat ita la apang ita ha ka shibna la poi trei tang shi kembas lai sausian kila ja na jin trei apor shibna tak tak stio ki ja dat ai pada tak tak ki trei bu dakhar bu di tra tak tak kila ile he so he ken he no kimle ya ka kam kimle hok kum no ubri unbo habban be te takadaw suba karpat se sendo pila yo akam ke jam ya 3 minit ke kam bagi be 3 yang 3 mistri ro ki be 3 mistri ni i kenda bije kin wan trei de kila wan trei to kin law jan kin e nang ta pade kin di biri di sketch hadin dis nang kenda steng foduna na to khadoi bije kila le disha khadoi steng kin wan biang tu shi bije kila sange kila bamja ar bije kin wan trei lai bije lai steng sauduna tu kila sange tengah ni calculate ni la calculate ni jing to jigi kelong tang lai kenta ne saw kenta re barabar kibri kisin ki ai trei phi ke sep jing ki kalut ki ai phi re ki pin mi kam phi ro to buram gata at least trei ya kan riu kenta nyu kenta sisngi phi ban trei but buram ka kam da phi buram ka kam kan buram phi ka kam ni gable work is worship ka kam ka di gable te ta kada ni na kaliang sang Hnpf ni ketu ki bor shnong baro ye ki trei ki malik baro kode khasi badakhar balara fidan ki dukan ro bo ndiat ki trei shnong ro and I request to my non-tribal friends who are having the shop all the business here, please employ our locals here 50%, at least 50% to actually we want 70% in your shop to employ our locals. But if not possible, but 50% you have to keep. Barkum jo ru kishnong bar khoi. Kinong ba lara kini no kibri ki badan khamtam ki mender ki badan dukara po shnong po e. Phina no si ki lada maki ki la generate ki employment ka kam ka jam nabanta kibri ki khna jungi. Bar ki khna jungi sobha ni Kyrpad phi 3 minute ka kam long ki bahok batesta long ubashida ya ka kam minute ka kam gar phi yo ki se boy nong e phi am kata bo ma phi phi fishu shim pisa phim trei ka kam phim work is worship ke jing trei jing mani ka kam dan kata bom la lo te so bha de so tho bat kum joru na Kyrpad ye phi ki media baro khat ba phinia lungba jo phi ba phinia pen saphreng ke ne ko bor ko bha na mata kalawai jagi khna ji bat khamtam ke ne ka kam ke jam bat khamtam ke ne ke jing khapnya jo sor jing bon pa infiltration ke bo ka jing khapnya ulawan mata bom yo kam yo jam hiye la jong hasno jong awan le chasar hande la da poshnal la jong nila upgrade ni trei tang ki trashnong la rang trei tang ki trashnong ubana bar snong umyo akam sho umla ban wan chine automatically kene ke jing dabri ru kala duna umdan mentang amyo akam yo jam kan mentoyo bangan let syakate ge jaka bangam yo akam yo jam ngan chulut kinum dan balet ma hang to la don ki briu la jong ba te kan mau kani di badan kam ni la don ki briu la jong ba we employ our own people but ki briu jingi sebab ni ya 3 minute